Kawi ka samla ka ba karteng ka jet. Kadai ka ba pulai graduate. Hakawi ka university. Hakapor ba kidan convocation. Di wit ulawan ban. Ikan do. Bar we para lok chongo ba karteng o mes. Di wit uli yo I ka jet. Uklem kan mau shu ika. Da ka jingi tho. Utau para lok chongo. Di wit ula kan mau biang ika. Hakapor ba kidang pulai school. Hakatak sni kilipit. Tang dari kemat. Ka jet ka lalaiban. Khot ya o. Para chong ka uket. Kinia le chon turun kat patki mi pa ka chong ke daw mes pa David kila ikan do pa do pa chong David mes ulei tho pa do lapni ya pa chong David kata ka de ka jet ka ba u David u itanat han taw pa chong David ula khodi ka jet ba ukwa man krenika David ula pen senge yu hadin kata kat ba ka jet bat ki ba yang asem ko chong ka kilawan ban bam hakawi ka restoran patriu David kat ba ka jet kadang hiana kali jar khat lahap ka kot ko jongka hang taw David ulawan ban yarap chimmi kata kon hang taw por ula yo ban ye kren bat ka kila yitho ya ka karteng ki jongki iwe ai we bat kila kan ma ba ki ju ya pule haka jo ka skol anda ka jet kala mut ban rong kata ka restoran hang ta kala kan ma bat kala leiban pan ya ka number phone ko jong David ula chim ya kata ka kot ka ba ka ai ula tho ka number phone ka jong bat ula tho ya ka wi ka kantin ka jong ha kata ka restaurant ka lepi ya kata ka jing tho ka jong bat ka wi ka dur ka jong ka ba ka jubo ha ka kot ka jong ka ki mi ki pa ka jong ka kila klika ha kita gis ni ba kadang yo chuti ke I ka jing kwa ka jong ka je kala ongi ki mi ki pa ka jong ka kwa ban khawai ya kata ka jing pas graduate ka jong ka pakan yo ban khos nyo ba ya baro ki parlok bat ki para kelas ka jongka anda ki mi pa ka jongka kila manjuri kata kala leibat kala khodia o David pat yo mes ban wan jaka party ka jongka kan ba kidang ya kren hang ta lawan we brio taw brio la pa yo mes ban leibo no ya kali ka jong cha parking anta o David bat o mes kila start ikata kali bat kila khodi ka jet pakin ya lekai takata kali anda kila wan na kata kajing ya lekai ka jongki kila cha mai hotrai jong kata ka kali David ulas new bitar ikata ka jing keren ka jong ula kura ya taw brio nadu kata ka sngi ba o David ta kti ya taw brio David ula cha be kam no na kata ka restoran kumta ula lin no chaka dukan patri ku pa jong o kum mechanic ula phai ku pa jong o ban hikai uro ba untip kumno ban chanai ki gali besnyo kasni ba khawai ka jet chibon ki paralok pat ki para class ko jongka kilawan kata ka jing khawai ka jongka kontop ya o David hakata ka jing khawai ka jongka kidon ka jing ya ba meti bat ya chat ekmen chiju chejor kontop ka jet bat o David hakata ka jing ya chat ka jongke jarang khat balip ka light o David bat ka kila ya rung chakawai bat ka kamera anta kila yolat ban ya do e ata kamera ba ki ya chat kita ki ba kila pen me ding da ki momati lawan o yu kupa jongka jet kat ba udang ai jing kret kita ki ba yo I ka khun ka jong bat o David kim don kata ka kamera hadin ka tu ka nepor kila mi no na kata ka kamera atau hiu kula subai ki ba kidon jing yede hiu kula lej bar ula keren yu David ula khodi u ba kin yele chebar atau ula keren yu ya ke jing le ka jong ba u cho brio restoran ba u David u jutre anda ka jet klia I ba ku pa jong ka ula rong chiying kala lej ka kamera ka jong ka anda ula pelat hang ta kala mi bat kala lej bani kendo ba u David hang ta kala ya do I bat o adeng kata daga jingmen kala pen no chiying hakasni bebot David ula text message ka ula pai ka ban wan ye kendo bat o hakadukan ba chana kali okpa jong o anda kala wan hakta lia I u ba udang chana kali David hang ta ula oi ka ula trei kata kam ba un yeram ya okpa jong o hakawi pat kasni kat ba ka jet bat u okpa jong ka kidang ya chong le kai Klios ni ka jing sawa ka kali ka jongki ha ta port kila leiban pe ki yo I o David wa ula pen chana ye ka kali jong hiu to lej bat ula ong yu me wan le ayu ika kali ka jonga ukit ula ong
yo ko pa jong ngala pha yu ban chana ye ka li ka jong ni ba ka sneu u hiu hang taw la khang yu ba de ban chana ye ka ta ka li ka jong ka jit ka la ong yu ko pa jong ka ba le pa ba u la chana dak ban ta ka jong phi ko pa jong ka ong kwa ye ka ta ka jing ban chana ka jong an daw to wit u la mut ban le ka kmi ka jong kaอันนี้ก็ละข้อเดียวเดวิดบันวันบ้ามจะหากยิงก็จองกีอุหิวกุมชาอยู่แต่ก็จิงกระปาดก็จองกีหังตาอุหิวอุลาชาหนอกุมตาเดวิดอุลาวันหักตากะยิงก็จองกีกันบากิดังเยช่องบามบิลาเยกรันยกจิงปุเลจองกะเจนอุกปาจองกะเจนอุลากวายกะประกันเป็นเดบอีกอินเทนชิพนักบรรดาประกันยอบันปุเลด็อกตอร์หักตากะจิงเยกรันก็จองกีอุหิวอุลากลีโรye ka jing pulei jong o David ula ye tho ba uklam pulei sho manta ula yarap kam ba ukpa jong o haka dukan mechanic ka jong o hang ta sibon ka jing ya kren ka jong ki aswa David on leino ka jit kala ka dub yo kat ba udang ya yang ti ka jit kala pen her ye ka wi ka kot ku di ka pha yu ba on wan no haka kamera ka jong ka anda lepen lip light ki kimiki ka pa ka jong ka hading ka tukan ni por anda lathia ki kimi pa ka jong ka David ulawan na ka jing khang kiet ha ta ka met ula sa met ran kat bat ka ha ka post step dang step ula khina ka jing thia ula le no yo ki kimi pa jong ka jit kin lap yu ha ka por man sngi ka la le cha ying ka jong David ula pen e ka ya ki dor ka jong hang ta ka la pe ya ki ta ki dor ha ka wi pat ka sngi ka la le Caka tre ukpa jong ka hospital pa jong ka la ong e ka bakan pen kre no hadin sa chi tiaw bakan lek nep no ya ka internship ka jong ka na ka banta bakan yo ban pulei doktor sebar anda ka jit ka la ye kan do pado David la I tho yu ye ka ta ka jing lek pulei ka jong ka David ulas ne si ba om na kwa ban jangai ne ka da ka jing kerpat ka jong ka ba onom slam tangkat to kan ne banai kan sedep ikataka internship ka jong ka David hang ta da ka ba om ban se ula ngi ikataka jing kwa ka jong ka hata ka sitiaw ka la penlut por bat o kila yelai kai sepak bat ka wi ka kon san anda le poi ka ta ka sngi ba kan lek kala ong yu David ba kam kwa sho ban lek le ikataka internship ka jong ka kala kwa man ye don kat bat o anda kala po hi ying kala weng ki jan ka jong ka pa jong ka ba yo e ka ta ula kli ka bale pi se ki jan ka jong pi kala ong yu pa kam kwa sho pakan le ka ta ka internship ka jong ka lo ang ka DM ba la khang o David pi ka jit ka ong ka de da ka jing ra hi ka jong ka chimet kam kwa sho ban pulei ba kan sahaban perlut sa saus nam ban pulei doktor pa jong ka ha ta por ula sniop tar ula khang ka pakam de sho pan ye yai ba do David ada kam ngi kata kan sa bojing e ka ka jit ha ta por kala sno si ha ka sim be bon kala yo i ki kimi pa ka jong ka ba kila ki tiar ki tar han ta kala le pan kalin ka kimi ka jong ka kimi ka jong ka kala de na ka daw ka jing mum ngi ka jong pi ya ka jing pha ukpa jong pi ni la ban le sa no cha ka we pat ka ying ka jit hang ta da ka jesnio bitar kala le ban ong ya ukpa jong ka bakam tre ban li sa bat ki bakam kwa ban sa se chngai na o David kupa jong ka hang ta ula phai ka bakan lum ban lak ye ki tiar ki tar ka jong ka phi ban lek sa bat ki ka jit hang ta da ka jesnio bitar kala le bat kala ban tip cha o David ula pung kre na ban le bod iki anda lawan kupa jong o ula kli ka ta ka jing pen kre ka jong uli tho ya kupa jong o ba un le sa no bat ka jit hata ka ying ba kisa ka badan ha jan jang ko wi kapong kan ba kidang ipambe ya kata ka ying ka jong ki ka jit kala chong sneo si anda lawan o David hang ta kala sneo komen kala mare bat kala kudup yu kupa jong ka ula wan bat ula kliyo David ya kata ka jing wan ka jong David uli tho ya ka jing pha wan ka jit yu ka jit ka khlem ting ya kupa jong ka li tho yu ba ka pha wan yo David ba ka i yu kala khot bat kala ta ne David ba kinya le jingi kan ba kidang e jingi hang ta ani kala yo i ka ta ka jing ya jingi ka jong ke ani hang ta kala ong ya to nga jong ka ba kim de shu ban khang lat ya ka jing ye de jong ka khon ka jong ke bat o David
ba baro ar ngot kila ye iwe ya iwe u hiu kum ngi namar ba kwa pan pep ka jing pule ka khun ka jongki ha ka por ba ki ya bam u hiu kula le kum ba ula cha ye ka jin ba kan ye chong no ba ru David kat ba ki dang ye chong ba mang ta lawan ka wi ka brio kita ki brio ki de ki ba ye tri rang kat ba do hiu hang tau la lek ba ula kren ye ki ka jin ba para ka jong ka kila ye kren ba kim tip ka i kata ka brio ka ba wani kan do ba do pa jong ki ha ka met jong ka sngi Christmas ki le ke man ni kata ka sngi ha kata ka chan met o David la lab yu hiu ba la ya do in bat kata ka ba ye tri rang kat ba do ka ba dang pi hang ta lawan ka jin David hang ta ula lek ba ula kho de ka ba kwa kan yo i kata ka jing le ukpa jong ka ha ka sngi ba bot hiu kula khod yu David ban ye lek kai ba do andau David ula lek le chong da ka wi ka leng andau le ka liu David ula deb ye tho ne em ye ka jin ye ka jing yo i ka jong oi ki David ula ong yo na kata ka dau se me la ya lam nga chane la da ki tip ye kata ka jing le ka jong me klem pep kin sa pen yap ye kata ka brio ka jong me o hiu khang ta ula khang yo ba de ban ye tho i ki la da ye tho kan sawan ra jing ma yo hadeng kata o David bat ka jet rang kat o ket bat ka samla ka jong o kila ye lek kai chkawi ka pak hata ka pak kila ye kan do bat mes hang ta kila ye pen bej ban lek chaka ba rimarat kila rong be an apo kata ka chaka ba rimarat apo hang ta kila ye lek kai ha ka chan bet kat ba ki dang ye chong kai ha kata ka pak lawan ki pulit hamar ba ki yo i kita ki pulit kila ya mare bram David ula cha be kita ki pulit kila yo ban bad yo bad kila ra yo cha police station ada ka jet kala wan yeng kali tho ki mi pa ka jong ka ya ka jing cha set jong o David ku pa jong kaw long na ka ta ka daw keng ngala khang ngi phi ba phim de ban ya lang bad o ha taw le ban chim e ka wi ka kon report na ki pulen bad ulai tho i ka David u de ba chu cha kem ha ki pulen na mar ba u cho ye la ka kmi ka jong ha ta ka jet kala karpat yo ku pa jong ka ban ya rap lai no yo David ku pa jong ka la kula ri kata tang ba ka de ban ngi kat kum ka jing ong ko jong andau David ula lai ula ai ku blei yo ba ula ong yo ya ka pisa ka jong pi ka ba pi ya rap ban lai ya nga ngan sa siwi ka aden o hi ku lo ong yo kam don kam ya kata ka pisa ka jong me tang ba mi di ban ya lai no bat ka jet David ula ong em num la ban ya lai bat ka jen hiu ka hang taw lo snu bitar ula kren u bat ula kren ro chapang ki mi ki pa ka jong David ula snu bitar ula lek bat ula kura yo anda o hiu ula wan yeng ula pen i ka tanga ka jong bat ka jet ya ka ta ka jing cha cho ka jong how David ka jet da ka jing snu si bat ka jing bitar kala lai ban ni kan do bat u David kat ba udang ye chong bat ka samla jong o mes hakawika dukan hanta ka jet la snew si bat la snew bitar hamar ba David u yo i ka ula bot bat ula krene ka hanta da ka jing bitar kala oyo bele mi cho ya khpa jonga wala da David par chang ban pan snew tho i ka da ka jing bitar kala ong yo me klem yele nak mata ka jing i ka jong me nga me la cho pan ban ya khpa jonga David hang taw la ba be ya ka jing le ka jong kat ba ka jet ka dang nya ika kali ka jong ka ja ka jing accident David haba yo i kata paramran ula mare pad ula penkid ika ja hospital anda ki ba hing asam ka jong ka ki yo i kata ka jing tip kilwan ban pe jika kat ba David udang chong sabar lawan ukpa jong o kat ba udang ikran pad ukpa jong o lawan o hiu hang ta ula khot yo ukpa jong David la pha yu ban ai no ai kata ka kon how David ban pania like korim no ya ka khon ko jong ba do David pa jon David ula ong yo bale am de na ka daw bale o David o hiu hang taw la ong yo bale mem tip se ya ka jing cho ko jong u yanga la da mem pha yo khon jong me ba un ya like no bat ka khon ko jong an sa pha set no yo David hang taw la yo snew ya ka jing kaden jong hiu lo snew si bat ula le anda ka jet kala mi na ka ta ka hospital kala wan chai jing jong David kala kali na ko pa jong David chano ule
abanga phone yu ro ngam yo phone yu loin ka magam cha cho yu bo un bat phone namar ka jing maham ukpa chong phi yu lo phai ka bakan sange no ka jing ya de ka chong ka batu de win nakamanda bakan pendep ya ka jing pule ka chong ka de tang ta ka baba bakan le nakamanda o de win dakata ka jing ong ka chong ka jet ka la le no kata ka jing pule ka chong ka kat kum ka jing kwa ukpa chong ka hata ka jing pule ka chong ka jet ka sa hostel ka wi ka para ya sa bat ka yo i ka jing par khat ka chong ka la ka li ka i ka jing par khat ka chong pi ka jet ka la ong hi ka ba kal kwa ban le che ying na do ba ka jet ka la le pule u de wit u la snyo si u la sedang ban le jim ka ba chong u la wan ba du la ong yu na snyo tho ka ne ka de na ka daw chong ka jing e am dei tang ma me ba long kum nei mangaro ngan ju tristam na ka menta ka kmi ka chong me ngam ju kwa ban ya mai bat ban ye cho bat ka ka jing e ka chong ka yang a yo le se ba kam i yang a ya me ro ngam kwa ban long kum ma jia yang e nga yo sneu ba ka jit ka ong ba ka dang i ja me me ti ban ye le na ka menta min yo biang ban ye kan do bat ka ha chwa ka Christmas da wit ul wan pan ye kan do bat ka kmi ka chong ka ha library ba ka tre ha ta ka la ong yu na ka liang chong ka ba kam kwa pan pan thot ya ka jing ya de ka chong ki de tang u hyuk hi ba khang la de ki pat ka lei tho yu kat kum ka jing yo sneu ka chong ka man ta ka jit kla dan samla da ui pat u ba ka te o mile David u la kli ka ha ka ne ka Christmas kan wan yik ne em long yu hoi kan sawan tang ba u hyuk chai ka pakan mi sabar lo karpa de ka ban ya rap yu ban ye pen be bat ka khnang ba un yo ban ye kan do bat ka ani ka long yu em ngam la ban le ka ta ha ta sni ba ka wan ikmi ki ba ka chong ka kila ap ka ha airport u David ro ula ap ka anda ka lawan ula ta ne ka ba kin re ba ula do i je ka hading ka ta ula pan po re ka pakin le sa no hang no re hang no long yu em bat kla phai u ba un le no yo an lap ikmi ki ba ka chong ka David ula kli ka den em ba pidan samla da we pat long yu em am don brio ba nga i palat ye phi hata kala do biang yu bat kala le no anda ka po hi jing yo i ya para chong ka bat ka samla ka cho kin sa le sa no hala ka chong ka ying ka jit hang ta kala sneu bitar yo pa chong ka kala ong yu ba le yo para chong ka ulong ban ye chong kurim ye ka pat long bat kala ong yu kam tre show ban pteng ye ka jing pulei ka chong ka bat kam tre show ban sa ka ta ka ying kan sa le sa no ba do David hata jiar khat ka pan kalan ye ka mamati ka ba danding ta ka ying ka jong ki kala sedang pan plo da lu yo i yo David ule chim yo ding tet ball ule mut ban tit yo ka jit hang ta kala pan sange yo ka pa chong ka hang ta ula sange bat ula rum chapo ying ka jit ba David hata por kila yo ban phet na ka ta ka ying anda ka pa chong ka lu yo i ka ta jing plo ula le ban pan lip ka ta ka ding anda kli yo i ba la kalang ka ta ka ding hang ta por David ula rong ban lai no ya ukpa chong ka hadin ka tu kan ni por lawan ka kali lip ding kata kali kala penlip ikata ka ding anda kila lai na kata ka jingja u hugula pan map no David bat ula hon yu unia chong ya sa rangkat bat ka khun ka chong hadin ba ka jit kala dep ya ka jing pule ka chong ka kala lai ban ya chong ya sa rangkat bat o David kanek film kala kod hang nei parlok lada pisne tenat ikan ek video sne ba like bat subscribe ngin sa ikan do pat hakawi pat ka video ko blish bon